Laloi sha Shanghai. Ka jingkhublei ka leit sha ki subscribers bad baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video sha kane ka channel Shanghai. Tok shi tok upgrade ka Amerika ban kyrwet jem ïa ka Iran nalor ka jingleh operation ka Israel ïa ki bynta ba kham kongsan ka Iran, kata kum ha Southern Lebanon, Beirut, ki shipai jong ka Israel ki la pynkhlaiñ bha ïa ka operation. Hynrei ka Amerika kam kwah ba ka Israel kan trei marwei, kumta na ka liang jong u Trump u la phah biang ïa ki shipai 10,000 ngut ban ïarap lem ïa ki shipai jong ka Israel. Ha ka jingai jingkren u Trump u ong, ngam kwah ïa ka Israel ba kan trei shitom marwei, hynrei ka kamram jong nga ka dei ban ïarap lem ïa ka Israel. Namar ka Israel ka dei ka ri kaba nga ïeit haduh katta katta. Lada jia ei ei ïa ka Israel ruh, nga hi ban bah khlieh. Bad u ong ba lada kino kino ki shun ïa ka Israel, kita ki la shun lypa ïa nga, ong u Donald Trump. Ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki updates. Stay tuned, guys.